Watla kari Pakistan kadai ka banengkong kabala persyang ban pensngoto ya ki weipat kiri ka pertai banyo ya kajing itu ya ki Taliban haus nam arhajar arpway ki bala shimti ya kajing sensyar ha Afghanistan menta kajing long jingman kila kala Hongkong ban mat kumba ki Taliban kim don jimut shu banyo telok ya ka Pakistan ki Taliban kila long ban ki bala kre ban bamdo ya ki kti jong ka Pakistan ki balapsa bat pendap ya ki Kato kat neteli ki jing syak thambor ju ki no kila dapshim ya ki jing im jong ki nong song snong ka Pakistan. Ka Pakistan kala pelong ya ki jing yartma da ki lingsun ha Afghanistan. Ha ki ni kinit singi da ka papan pau ka jing tumu jong ka kalong ban thambor ya ka Tehrik i Taliban Pakistan TTP henry ki ni ki jing yartma kala penmi penban. Ya ka jing bitar jong ki kenhun Taliban ki balap ha menta karsan hajar ngot ki nong yukun tma man penyer keput kala ya ka Pakistan. Ka Pakistan kala pelong ya kijing yartma da ki lingsun ya ki ketem jong ki Tehrik i Taliban Pakistan ha ka arsau trik unopra ha Barmal district jong ka jela Paktika hajan theoretical doran line katba ka khot ya ka ne jing le kompania da ya ki pajba gari na ki le no ka Pakistan kala kano ba ka TTP ka pendon kam ya ka kendo jong ka Afghanistan kum ka jaka pen her lingsun ban yartma ya ka Pakistan Menta ka jingma ka bakrau ka ap ya ka Pakistan kat bagi Taliban kilapan bana ya ka thma Persia ya ka Islamabad kum ka jing siu keliang Persia ya ka jing thombo lingsun ki balapan ya bru po Afghanistan ka jing kuslai ka bakrau ya Shehbaz Sharif namar pa sipai Taliban idang thmu ban ya thma jur ya ki sipai Pakistan ha ka weipat kaliang ka Afghanistan kelakot hajir ya charge di affair jung ka embassy jung ka Pakistan ha Kabul berkala airu ya ka jing tho Persia ka bating ka Angri Italian kalapan bana bekatsan hajar ngut ki sipai yale jongka kila ya Shakaput Mir Ali ha ka jela Khyber Pakhtunkhwa ban panyar kaput ya kari Pakistan